Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Menteri Kesarkar Jala Bedeiru Hak Jogopor, UMLE Motion Road Constituency, Ubak Mithidos Dakar. Haringkat ki engineer, ki kontraktor lembak ki nang lam shnong kathan mau thengkut. Menhak sin sejan jong katayo melalak lahir ban le jurep. Ya kajaka hapok ke shnong mau thengkut ke bahap hapok ke Motion Road Civil Subdivision, West Khasi Hills District, nak benta-bente ya Government Model Degree College ke Bathamai hapok kathan. Ya kata Government Model Degree College hapok mau thengkut. Ontai, hak jingat ke belambang haduk kesan keluar tingka, bat ke jing troy datmu ban pendep hapok usnem arajar apunyo, kibakum ki college hapok ke jela, kiladan lupa atli kata, harong jeng, bat hapatar kama, bat saat li bedang yo bantai thamai, kibakin thop, ya kata hapok mau thengkut, bat sakawai hapok jala pet Janji Hills District. Buat Mithidos loong bagi jing yo ikan college kan long ke jimentoy om tang ikin nong shnong jong Motion Road constituency regan nong ru ke jimentoy ya kathan barokaway. Minta kasih ni don akan digajakan ni apa mau tengkut pengwan ban julet ya akan digajakan namta bangin sedang no akan digajikrai namta akan diga Government Model Degree College. Minta kasih ni don hang ni dekat kini ki rurang bak jong kasinong aduk ki ni sinong ki Bamarjan ki rurang bak jong ni sinong ki Bamarjan ki nong yelam jong ki hun bapher pengni pet jua ya kini ka jaka dekat duk kini ki kontraktor ki ba la yo namta bantre ya kini kam dekat duk kini ki engineer ki bon one island ya kini ka jing tre ki bangin sedang notion but kumunong mikmat ne jong ka ne constituency Motion Road makwa ban pau ka jing ai khuplai nadu you Prime Minister Narendra Modi but kam tam you Chief Minister jong ka jela jungi jela Meghalaya is Konrad K Sangma ibala yes ngap lem ye kicing kepat ye kicing ur kicing nam ni jonga but jong kipai ba no so sinong jong Motion Road ibala ko wai but ngai ru kicing khuplai you Education Minister Sar Lakman Rumbui but kumju ru you Education Minister ba Mansua Sar rakam kibala kersan met bat mensim nam taban pen ublong ye kini da jing angnut jong kinong song sinong jong Motion Road bat kani ka jing angnut jong kinong song sinong jong Motion Road kam dei tang ka ba ki angnut mentan dei ka dei ka jing angnut ka badala ki po snem mensua bangilah kwa ban yo ye ki college ka ni ka jaka ko jungi tadai ni sning bok blessing ikam na don ka college ha bro skata dai minta kasih ngamit kini ko kubor kan lo kubor ka ba sukben sultanat ya bro ki nong sok sunang jong ka constituency hi bro ko wai but se kam dai tai ki nong sok sunang jong ka constituency Motion Road dai ikinong sok sunang jong ka Motion Road civil subdivision hi bro ko wai ba ngin sayo no ba sedang ya ka ciktrei nam tabante ya kini ka Government Model Degree College but nakaliang kajungi Education Minister ila kren ru bangi dei bantre Kamsted bad ni par ban pendap kamkloi ne yakni ka ciktrei ba po u arajar arpunya bangi dei ban pendap yakni ka ciktrei yakni ka Government College but ai kumba kalong hakini kisni angi so thu ya ka jinge jong ki padba bat kam tam jong ki kme ki pa abakin pha ki school ki kon kam tam man pha school ki kon chudu se selong ba cheki we ki jaka ya ka jingta no ba bobon hi ki no sosino jong Motion Road ngi dai ki no rap ki no bela ban pha ki school ki kon sa bar ka long ka ba adu kata ban kersan ya ki tang ka bai wayeng nalor ka bai wayeng saki bai kali bat ki we ki chinon kam ki ba teng ka penlong ya ki kme ki par ban pen pep no siteng ya ka jing di school ki kon ba teng ki kon ro wada ki don apdeng kata ka jing nang ka jing start ro na ka jing isne ya ki kme ki pa bakin hapan tresh tom bakin hapan ne stom teng ki sangen no ka jing teng ge jong ki ya ka jing pule
tolong ke ba sosi ban i ba ki kun ki ti ba don ni sap pong ki haban sange sistem ko de jing ki ni jong ki dengan skam da ka jing don jong ane college kan yarap sibo ni ki me ki pa nam ta ban peduna ka jing lut ka jing sap ka jong ki ba kam tam e ki ni ki kun ki ti ki jungi ki kun samla di pedon ka jing anggur pan teng ki jing puli ka jong ki ba kan long kalat kalenti ke ba kin la banam teng man pendep ki jing anggur ki jing kang ki jong ki